Para nong shong shnong ba yet nga ai kublay ye pi. Menta kesngi ha kene kesngi bekerpang ngayo eka kabu bane keren bat pi ha kaman kibat. Menta kesngi kadai ka pratipada tithi jong ka shukla paksha ha ubnai chaitra. Dakania kejingle kemen chaitra navratri kalasdang. Menta kesngi kadai kejing sedang jong ka snem thamai ke India. Ha kene kesnem ka Vikram Samvat Arhajar Prapuar kalasdang. Menta hi ngedon bon bhag shithi ha kamat jonga don ke bana Bihar, don ke bana Bengal, don ke bana Tamil Nadu, bat don ru ke bana Gujarat. Bon negini kishiti ki don ke kubor bana do ka dono jong ke brio, bala to ak rukom bas ngotenat. Bon kishiti ki don yaki jeng kublai ru. Paralok pilas ngoto menta bayakini ki kubor lapa ha gijat ketien baper. Hatopi tip ya kadau holendat, kani kadek eke bekerpang ka pengakwa menesam bat pi menta kesngi. Hagi jela baper jongkari, kesnem batamai kesedang menta kesngi, badagi kendiat sengi banwan. Kini ki kubor baro, kini kijing ai kublai, naga benta kesnem tamai, bad kijing lek kemen baper. Naga takadau ki brio, kila pa syangai kijing ai kublai, hagi jat ketien baper. Paralok, menta kesngi ya kijing lek kemen ugari, lasdang da kijing syirhem ha Karnataka, Andhra Pradesh, bad Telangana. Hakani kesngi yaka Guri Padawa larake ha Maharashtra. Hakari badan ki eki babon jat haki kendiat sengi banwan ki babon ki jela ken rake laki jong ki jing rake senam thamai. Ka Rongali Bihu ha Assam, ka Poila Boishak ha Bengal, bat ka Navre ha Kashmir. Hakajo gurukwam ha pedeng ka khatlai bat khat santrek uyayong. Ki benta baper kari ken sakhi ki jing le akmen bakrau ha ki jing rake baper. Kaladon ke mensiam jong ke jingshit raham, bat ke jingle kemen eat ru kalajan poi. Ubnai bero uwe udap de ke jingle kemen, bat ke jing rakhe. Ngai kublai ki brio kari, hakini ke jing rakhe. Walai kini ke jingle kemen la rakhe ki benta baper, ki penpau kumno ke jinge teli ke de ke bawan ra hajo, ya ke jinge per babonjat. Ngide ban beteng ban penklan, ya ke mensiam jinge teli. Paralok habaki eksamen kilajan, ngajekren berki kena pule haka pariksha pe charcha. Menta baki eksamen kilakut, bon ki skul ki penkre ban plebiang. Shen kesyuti liur kan sasdang. Bat kedai kapor baki kena ki ap kimi lenti. Kene ka wanra ke jingkan mau, jong ke jinglong kena jonga ha baki perlok jonga bat manga. Ni pelut por ban le bon ki kam kum ki kena. Nreh kejo kapor ngi jule ru iki batai, ban ngiok jingi kai syapang ki iki batamai. Kisngi liur kilong ki bajrong, bat ki kena ki yolat ban le ya ki babon ki kam. Kane gede kapor ke babiang ban le ke kam ke bathamai, ke bat snow tanat, bat ban penjana ya laki jing tebet. Menta, kam dan kanu ru ke jing duna ki rensan, ha ke baki kena ki lap ne jing kai, bat ban lap iki. Kum kenoksa, don kiseng bapenlong ya ki teknologi kam, ha ke baki kena ki lap ne jing kai syapang banchna ya ki app. Bagi open source software. Kidon ru ki kos halor kajing sngutu e kamariang, ka theater, kajing long nong yalam bat ki wei kimat baki kena akila bane shimbenta. Bon ki skol ki ajing hikai halor ka rukom kren bat ka sawangka. Ki balak ban long kajing mentoy bakrau ya ki kena. Nalor kini ki syuti liur ki ai ru ya ki kabu bane shimbenta ki kam tremon sngoba baper bat ki kam syakri imlang salang. Ngadon ke jingkerpat bakerpang ha kabedai bat kini. Laradon kanu keseng ke skul ne ke kenhuan, ne ke science center ke bapenlong ya kini ki kam ha ke porliur. Kini bani asam da ke bapenon kam ya #myholidays. Kani ke nirap iki kena bat ki kemi ki kpa ha ke lengkari ban lap da ke besuk ya kini ki kabu. Paralok samla. Menta kesngi ngakwa ban keren hapi syapang ka My Bharat Calendar ke bakerpang kebala penkreat na kebenta kene kesyuti liur. Ngadonnya kene ke almanak hakamat jonga menta. Ban ngakwa bani asam ya katto kene kilat bakamper badan haka. Kum kenoksa, lengba ka My Bharat Study Tour. Pila bani ojing tep kumno ki Jan Oshadhi Kendra ki Trekam. Da kebedan benta haka jing Trekam Vibrant Village. Pila ban mat haka jing haki shnong haka jaka kaput haka rukom bapela. Kat bapia shimbenta haki kam lariti bat ke sports.
Kumjoru da kabeshim benta haga padiatra ha Ambedkar Jayanti. Pila benerap ban pen priang jengtip syapang ki nongrem jongkariti sensar jongi. Ngidonru ke jengkerpat bekerpang na kebentaki kena bat ki kemeki kepa. Sengobhaya sam ki jeng mat jong syuti jong pi da kebapenan kameu #holiday memories. Ngan persyang ban kentup ki jeng syam jong pi hagi benta bansawan jong kaman kibat. Para riba yet haba ke lior kelas sedang. Kijing pen kreak ban pelang ya ke umru kelas sedang hagi nong ba bat ki nong kendong hakel lengkeri. Hagi babon ki jela kijing persyang bede bat kijing pelang ya ke bat kijing pene ya ke kelas sedang ba. Katenat jal syakti bat ki we ki seng teriman sngobha ki tresyit rehem hakane ke benta. Ya ki hajar teli ki pung basnahi ki cek dam ki rukom pendap haki borwell bat ki sok pet haki shnong lasna hakal lengkeri. Kumbajulong malang kesnem, menta ke kentiru, ngila penkret na kebenta ke jing terekam catch the rain. Tangba kene ke jing terekam kam day tang jong ke sorkar, ke day jong ke imlang salang bat jong ki brio. Ban pene dan benta ya bongut ki brio kat bala ha ke jing pene ek La penlong ya ke jal sanche jan bhagidari abian ne ke jing yalap ban pene dan bentalang ya ki brio ha ke jing pene ek Ka jing persyang lang jongi kalong ban penne ya ki jing don kamariang bangi layo pediang bat ban ailem ya ki da ki jing shingan haki pateng banwan. Paralog da gaba pelang ya ke slap ngila ban ada ya ke bebon ke na ke jing lano ai. Haki kendiat senem balalet la syem ki bebon ki lat ban pelang bat penne ya ke haki bebon ki benta jongkari hapo kene ke jing yalap. Ngane sam bat pi ya ke jing ken badan kam. Haki hinyau ne prasnem balalet ki pung bat kiwe ki jaka pelang balasna thamai klerap ban pene ya palat khatway billion cubic meter ke Mentah pila ban perkhat. Katno ke haka khatway billion cubic meter parlok. Lese pili i gidur jong gaden bhakra nanggal bat ke bala pelang haka. Kane ke ke penlong ya kapung Govind Sagar kabudan kendai pau kilometer kalenter. Wat kene kepung bayar kamla ban bat palat ya ke kendai ne shipau billion cubic meter ke Tang kendai ne shipau billion cubic meter. Lakat taru, lengba ke jing persyang baret bat ke jing trailang hakelengkari. Ki beriau keri India kilala ban penek khatway billion cubic meter ke Hato kamdai ke jing job bakrau? Paralog. Hagani ke jing persyang ki beriau ka distrik Gadak ha Karnataka kilalong ka nuksa ka baay mensiam. Kato ka nesnam menswa kipung haki artli kishnong hagani ka than kila terkonglot. Kala poi kapor bawat ki merat ru kim dansyo ko bandi. Suki pasuki kini kipung kila mi pelang bat ki weginyot. La kataru dan kinong syang kebalarai ban pen ke kini kipung bat kila sedang ya kijing terai. Komadan kijing habadan kaman dan kalat. Habala saki kijing IT lot jongki. Ki seng ha kesnong keles no akti bat ki. Rengkat lang kela weng no ki jabo bat ka por ke babiang lapen khoj ki ni kipung. Menta ki ap se ka ayom slap. Kani ka long kanuksa jong ka jingalap catch the rain. Paralok mapiru pila beneshim benta ha ki jing persyang ki be trelang ha kesnong. Sedang ban perkhat menta kumno ban senyang sya ka jinge ki baidan benta ki pat ba. Kan mau sakawai lada long ka bala Bo yu keo badan ko peja habar ka yeng jong pi ha ka por liur. Bo ru iki keo red ke badan halor ki tenom yeng jong pi ne ki baranda na ka benta ki sim. Pinyo ek jing kemen haba pile ek ne ka kam ka babha. Paralog hagaman ki bat. Tongine keren menta syapang ka mensim jong ke jingkut jingmut. Syapang ka bajab ye ki jing da ka jing shit rehem ka bam pendem. Dangshan ha ka jing kai Khelo India Para Games. Kinong ilak kai sasisian kila penlengo ya baro lengba ke jing IT lot bat ke sap jongki. Hagani ka kenti ke jing don kinong shim benta kala kambon bani ka bamenswa. Ka bapeni ba kumno ka para sports kelanang paunam. Nga ai kublay ya baro kinong ilak kai ke blay shim benta haga lumpung ilak kai Khelo India Para Games na ka benta ke jing lek bha jongki. Ka jing kublay bekerpang college kinong ilak kai ka Haryana ki balawan ka kerdan penengkong. Kinong ilakai ka Tamil Nadu ki balawan ka Kerdan Baar, bat kinong ilakai ka Uttar Pradesh ki balawan ka Kerdan Balai.
Hagani kelumpung yelakai kinong yelakai badan jingduna ki dikot med kilala ban yo nam khat pratli ki national record. Hakabaya khat artli la yo ki kenthai ka jingjob bakrau shisha. Na pedeng ki bayo tak maksiar hakani ka kenti udai unang yelakai arm wrestling u Joby Matthew ubala tho shithi shanga. Ngakwa ban pule ya katto ka ne na ka shithi jong u ula tho kumne. Kabajab tak ma kadai ka bakerpang. Hendrai ke jingi kun jongi kamkot tang ka bayo yang ha ka podium. Man kesngi ngele atma. Ka jing em ka tenjo aki babun ki rukom bat kendiat ngut kesngo tho shisha ya ki jingi kun jongi. Ha pedeng ka ne ngia chaprang da ka jing shlur. Ngia kun ban pen urlong ya la ki jing po sneu. Ngiet scam bang ngim duna bane ki wei. Wow, Joby Matthew. Kadai shisha ko kubor ba ai mensiem ka bapila tho. Ngai kublai pi nak benta kane ke shithi. Ngakwa ban ong ya kane yo Joby Matthew, bad ya baro ki parlok badan jingduna ki dikot met. Ki jing persang jong pi ki dai ki jing ai mensiem yangi baro. Parlok sakawai ki jing elang bahe ha Delhi kala ai mensiem bad ai bore ki brio. Hagasen bandengkong la penlong ya ka Fit India Carnival bad kumba arpusan hajar ngut ki brio nagilan baper ki shimbenta hakane. Baro ke teli de ko thong ban bet ban biang kamet bat ban pen priang jeng tip syapang jong kane. Kinong yeshim benta om tang bagi dan benta hakikam ban pen bet pen biang yala kamet. Nre ki yoru iki jeng tip badan kam syapang ke jengkot jengkya bat kabam. Nga ai mensiam ya baro ban pen long ya kum kini ki karnival halakitan. Ka jeng trekam mai Bharat kala ban long ke jeng kersan bakrau ban pen urlong ya kane. Parlok kijingilak kai tenrai jongi kilalong ke benta ba kongsan jong kala riti jongi. Bon na pile se pitip syapang unong ruai rap bapau u Hanuman kain. Kajing ruai badang shen jong u run it up. Kala pau nam bah kini gisni. Kai ke bapenlong ya kini kajing ruai ke bakerpang kadai baka don ki rukom ilak kai martial arts tenrai ke India ha kini kajing ruai. Kum ka kalari payatu gatka bat thangta. Nga ai kublai yo Hanuman kain nagabenta ki jing persang jong u ban pen pauna mahkamat kepertai ya ki rukom lekai martial arts balarim jongi. Lengba ki kam jong u ki brio hakeleng kepertai ki yo jing tip syapang ka jing ruspa ha ka jing nang martial arts ka India. Para rib ayat manla ubnai. Ngayo iki babon ki message ha ka MyGov bat ka namo app. Dan nagini ki message ki bakta bahai ka donut jonga. Kat baki weipat ki pendap yanga da kejing sngo sarong bakrau. Bon sien, kini ki message ki etho ki aka ki ba compare syapang galariti bat ki dostor jongi. Menta ka kenti, ngako abanya same ka wika message kabala kring bahayanga. U Atharv Kapoor na Varanasi, Aryash Likha na Mumbai, bat Atreman kila tho syanga syapang ki jing sngo jongki. Hakabedai ba kejing let jingo ba dangshan jonga sya Mauritius. Kila penpau kumno bagi dap da kejing kemen, halor kejingle ya ka git gawai hagane kejinglet jingo. Bon kisithi na kapang mingi ke Uttar Pradesh bat Bihar, ki penpau ya kejok kejing sngo. Kejing mat ya kejing saki balale ya ka git gawai ha Mauritius, kadai ke aka kabamla ban klet. Parlok habangi ong balatung hala kejing yo pateng, compare hadu katno ka klan ke eryong, ndrai kamla banrat yangi. Moddor ya kane, kumba arspa senem menchua, bon kinong India kilalet cha Mauritius kum kinong bela bamyo jing siu. Kim tip kumno kalawai jengki kan long. Hendrai ka banang yaat kapor, om tang bakila scam gejing em ha Mauritius, hendrai kila pene gejing yo pateng bat kila scam hala ketenrai. Ka Mauritius kam day tang maka kanuksa syaphanggani. Haga senem belalet, ha gejinglet jingo jonga sya Guyana, lapen ki yanga da gejinglet ya ke Chotal. Karukom tem surten rai ka bapen pau ya kejing kta ka lariti ke India hakeleng ke perthai. Parlok mentangan pentem hapi ya ke wek audio clip.
Pila ban perkat bakane ke sngo kum ke negari jongi. Henry pen sngo lengo ban tip bakadai ha kejing shisha na Fiji. Kane kadai ka Phagwa Chotal ka papaunam ha Fiji. Ka surjing tem ka bapendap ya baro da ka bor bat kejing sngo shit rehem. Mentangan pentem sa ka waipat ka audio clip. Kani kadai ke Chotal na Surinam. Kita gi bapet ya kani ke program ha television kila bani iyo presiden ke Surinam bat ubadairu paralok jonga Uchan Santoki wa udah sngo tenat ikani ke rukom tem. Ke rukom batem ya kijing ruai Chotal bat kijing elang ki pau nambha ha Trinidad bat Tobago. Hakini kiri ya ka Ramayana la pulebha bat ya kijing le ekmen kom ka Phagwa ne ka bet abir bat kiwei kijing le ekmen ke India la rakhe da kijing shitrehem. Bon ne kijing ruai jongki kidai hagaktien Bhojpuri, Awadhi ne ki ktien belai khle alang bat teng ki penan kam ya ka brach bat mai thaliru. Ki brio hakini kiri ki bala penne bat kentiu ke rukom jongi kidai banyo ke jingero bat ke buram bakrau. Paralok kidon bon ki seng ha keleng ke perthai ki bala IT ban penne ka lariti ke India da ki bon snem. Ka wei nekum kini kiseng kade ke Singapore Indian Fine Arts Society ne ka SIFAS. Kani ka seng kabla trei bha ban penne ke jingshat ka surjing tem bat kalariti ke India kalayat lenti nyop santli kisnem. Ban rakhe yoni umaumer ya ke jingelang bekerpang la penlong hagabau presiden ke Singapore Utharman Shanmugaratnam ulalong usumbot kongsan. Ulero asyikadai igijing trei kini kekenhuan ban kentio ya kalariti ke India. Ngai kublai na duk kemensiam ya kekenhuan ka SIFAS barok kawai naga ke kam jongki. Paralok hagaman kibat rengkat ba kejing rakie ya kijing job ki para nong song. Ngije keren ru ikimat bedai bat ke emlang salang. Dan ki por bagi je keren ru syapang kijing ki bakta bet yang ibaro. Hakani kekenti ngakwa bane keren ke wei ke jing ke badan jing dai bat ngi baro ka jaklia bami naka kam tanjan pila ban sngo phala ka shisha ke jaklia bami naka kam tanjan kane ke jaklia ka dai ke belalong ka jing sngo khia habar ok ke perthai hakaleng ke perthai ka judon ke jing melian ban brat no ki jan ke belarim bat ban bujli no da ke bathamai hato pila ju perkat ke baja ye ki jan ba phempong sho ki kelalong ki jaklia bami naka kam tanjan. Kiladon bon ki wat benia aka perthai halor kani. Kawai ka wat benia aka penpau ya kawai ke jing shisha bas ngau kendip. Kata, duna ya ka iwei nak shispa ka jaklia bami naka kam tanjan lapen kelash ki jan pong bathamai. Kata kamut, ba khandai nak shispa ki jan bala bread kilashu leno kum ki jaklia. Ka India kadai kabuan balaya ka perthai haga jing penmi ekane ke jaklia. Kane ke jing kalanang kam krau naga benta jongi. Hendrai ngesngo kemen bani i bala syem ki babon kilat haga ri jongi ban le halor kane ke jing Bon na ki kam start up ha India kila sedang ban trei ha kane ke benta. Bon ki seng ki ben kok bor iki balumi kini ke jaklia bat ki rap yaki ha kane ke benta. Ki nong trei kam la jong badang samla ke dan benta shithem hagi jing penwan dor ki jan bala bread kum ki jaklia. Ki penwan dor biang ki jan barem bat ki juti barem ban sam shki baduk. La shemi ki ni ki jaklia bala shna jingbo penitenat ki yeng la shna ki pla ki tiar penan kam man tho jing tho bat ki jing elak kai. Bonne ki ni ki jing trei ki plet jing mod haga ban kentio ya ki circular fashion brand. Kata ke bapenti kena baga jing itenat ke rukom riam kadai ke bane bat bam penjot de kemariang. Syuk kidon ki jaka ba ai wai ki jan ba phong pen itenat ke ba ai lat ki brio ban shuwai ki jan ha ke jaka ban thiet thamai ki. Don ki kenhuan ki belum ki jan ki barim ki penwandor thamai ki bat ki penti kena bagen poish ki beduk. Kini ki jing persang omtang bagi penduna ki jaklia henrai ki ai ki jing don kam ha ki beduk.
Paralog dan ginong ba hagari India ke bala penpau na meladia haga bale ai nagijaklea bami naka kam thanjan. Ka panipat Haryana kalong ka shlem ha ka perthai banchna thamai biang ek ki bami kum ki jaklea naka kam thanjan. Ka nong ba kalalong ka shlem jong kur kompanya ya kur kom bathamai ya ki jaklea bami naka neka kam. Kumjo ru ka Bengaluru kala paulung baki buj bathamai ha ka neka benta. Palat ya shiteng gijaklea na kanong ba lalum batchna ai biang naki kabalong gunuksa na kabenta kiway pat kinong ba. Ha Tamil Nadu ka Tirupur ka pelet jengmut ha kajengpen kuat ya ka bala jaklea. Pat kajeng shnai ka bor balak ban penthamai kenang banang penbha ya ka rukom peniat ya jaklea kibami na ka kam thanjan. Para riba iet menta nalor kajeng bit jeng biang kamet kajing nyoru kalalong kabenta bakongsan jong kajing jongi. Nginyaw katno senjam ngilayat hakasisngi, katno kalori ngilabam, bat katno kalori ngilapenankam hakijing terekam kamet. Hapadeng gini kajing nyaw, sakawai kasngi kalajan poi, ka International Yoga Day. Duna saya ka shispa sngi kedangsa banpoi syaka Yoga Day. Lada pempat penlong ya ka yoga kabenta jong kajing jong pi, menta kadai kapor ke babiang kampat slam palat. Ya ke International Yoga Day ke benengkong la rakhe ha ka arpoi trik ujeleu ke senam arhajar katsan. Kanang ya ki senam kalalong ke jing rakhe bachet rem jong ke perthai. Kani kadai ke jing ai sngob ha ba koridor ke India syakibrew baro. Kaban ai ke jing mentoi bakrau ya ki pateng banwan. Kamat pedeng jong ka Yoga Day arhajar arpusan kadai Yoga for One Earth, One Health. Lani ka yoga na kabenta ka wei ka perthai ka wei ka jingkot jingkya. Ka bapenpau ya ka jing I jengai jengi na kabenta ka perthai ba kham kot kham kya leng ba ka yoga. Paralok ba iet kalong ka jing sarong na kabenta jengi baro. Namar ba ka jing sngow tenat ka yoga ba ki dawai tenrai kalanang kiu stet hakaleng ka perthai. Bon ki samla ki syeme ka yoga bat ka Ayurveda kum ki lat banwan ra ka jingkot bat ki pentrekam ya ki hala ka jing kum ka nuksa, ha Chile, kari ha South America, ka Ayurveda kalapom nambha. Ha kasnam balalet ha ka por bangalet jingo ya ka Brazil. Ngalayo lat banya kendo yo presiden ke Chile, bad ngilayo banya tai halor ka jingkiyo ka nam jong ka Ayurveda. Ngalayo jingtip rusyapang kawi ka kenhon, balatip kum ka Somos, India. Ha ka ketian Spanish kani kamut, ngidai ke India. Lakum ba shiposnem, kani ka kenhon kal ai tilut ban kentiau ya ka yoga bat ka Ayurveda. Ka jing pelet jingmut jongki kamdai tangha ka jing ai jing sumar. Henry ki ai ki program ai jing hikai halor kiniru. Ki pen kalaru ki jing tip syapang ka Ayurveda bat ka yoga syaka ketian Spanish. Dangha ka senam balalet kumba khandai hajar ngut ki breu kle shim benta haki kam bat ki course ba pher jongki. Nga ai kublai na du ka mensiam ya barok ki dikot kani ka kenhon. Na kabanta ke jing tre jongki ban pen priang ya ke jing start ke India kabaladan nado handai hakeleng ke perthai. Para riba iet hagane ke benta jong ka man ki bat ngadan ka we ke jing keli ke bapher na ke benta jong pi. Hato pila jo perkat sapang ke jing yat lenti ki sentio don ke sentio ke bayat na ki dieng bat ki jing thong syaki temple kat badon pat ki bapen itenat ya ki yeng ki sam jongi. Don ki balakala syaki jing sle abasma ubi ki bapen sa priang ya lagajing iubi sya jengai. Nrei menta kasngi ngakwa banya tho ipi syapang ka weipat ke jingyat lenti ke bapher ki sentio. Lesi peli osno syapang ki sentio mahwa. Ki shnong jongi kamtam hagi jaka ki reulom ki tip bah syapang ki jinglong kongsan jongki. Hagi than bapher kari ka jingyat lenti ki sentio mahwa kalayo ay ka lenti ke bathamai. Ha ka district Chindwara ha Madhya Pradesh ya kisenteo mahwa lapenan kam menta banchna jingbam kuki. Kani kejing persang kala sedang nagi saungut ki kenthai bedeshi para ha gashnong raja kho. Ha kabaka kam jengki kala penpau nam yakini ki kuki. Baliok mensiam na kejing 3 minut jengki. Kawi ka company bahaya kala ai jing hikai yaki bat ka hikai ki buj bathamai haki. Da kabai I kejing job jengki saki wei pat ki kenthai na gashnong kle snokti baki. Bat ke jingdawa yau mahwa kuki klanang kiu stat. Haga juk rukom, haga distrik Adilabad ha Telangana.
arngut ki kentai bedish para, kila persyang man le ai na usenteo mahwa. Kila shnai ki jingbam baki breo ki iet. Ki jingbam jangki omtang bagi don ya ki jing sma ubi ki bapher. Hendrai ki pen pauru ya ki jing tiang jangka lariti ki reulom. Parlok ba iet, ngakwa ban pen itu api wei usenteo bapala, u Krishna Kamal, neo passion flower. Bila julet ne em shaka ekta nagar ha Gujarat ban pet yau Statue of Unity, lada pila julet, pila yu i kisenteo Krishna Kamal, ki bapo bon bah saudong gane kejaka. Kini kisenteo ki pencobiet, ya ki nongwan jengok bat ki keringi ki babon, syaki kper ki babon. Kentop ha Arogyavan, Ekta Nursery, Vishwavan, bat ka klau Miyawaki. Ban company tenat cok bat ban penerus pa ke jingdon ke jing thau ba em hagathan. Ya ki million ki senteo Krishna Kamal la thong ba hang ne. Lada pipet ba pensyam ya bonjat ki senteo ba itenat ha ki saudong sokun jong phiru kumjo. Nga pen slur ya pi banya sambat nga ya kum kini ki khana senteo nagi than jong pi. Parlok ba iet kumba julong malakapor. Yai pa el ki sembo perkhat ki jingsyam bat ki jing sngoto jong pi syanga. Lesia ke ai ke bapimat kadai ke bai kum ke balong pat ba. Henry na ke bentaki wei kala banlong ke basngo tenat bat ke batamai. Hau benai banwan ngin se kenduk biang bat dia keren ya ki khana syapang kinong syong shnong ki ba ai men siam yangi. Kublai shibun ya pi baro.